Ha kini gisngi jong juk thamai mentah. Kini kirukom rep umen barim kila kelalong ki bathamai namar ki babun kimji isu iki. Henry habaron ki nong yalam ki bangnut baki briu ki beim ha kene ki juk thamai ki mentah ki dei banteb laju yalam ban laju penlong ye ki bakum gine kirukom tenrai ban penpau sya ke perthai. Kane kamde seki wei kiri ke perthai ki bdang bat ye kaniam tenrai Henry kine ki de ki perlok na Ribhoi district ki padon haraj lempoi. Ye kane kerukom leniam le rukom laju tip ye ka kum ka krut lengkha. Lele ye kane tang ha kane kepor ke basdang krut lengkha rengkat ga leniam ga le rukom ka lu ka khan bat ke duai ke piran. Ha ka ktin gi lalung ki basyong ki basa ha kte ga raj lempoi lakhot ye kane kum ga yawai liwa. Kene kam dei tang kata masa Henry ka longru kum gejing kentu kenpham baki khun ki hajar ki dei baniatli hamman lagi kamrep ka balong kum gejing burom ka bamar keliang. Ya kene kata masa yawai liwa lailam da kinong ilam shenong bat kinong ilam raj ki bakenthuk nadu orang ba shenong ki doloi ki sangot syang doloi bat ki syang maci la ban kedo ba ka wei pegawai garaj kadon lagi rukom tenrai ki balabu laseng da ki long shua ki man shua ki badon kata garaj bat kalong badon kam ban penim ya kene tenrai ka balong ke jing hikai ban tip ki long din ki man din ki pim ha kene ke juk ka bamantah. Sup no. Sup no. Pilih. Masih yang sangkut sekarang agak. Oi, hal ni. Main video dulu. Nha, yếu, có thể. Nha, quý. Không sẽ. Không không. Thế nào? Hai đây. Sini loh. Sini. Cukup. Tiga lah, tiga.
Khal kosna. Tempat cai. Maya, pada phone apa